Hynne ka sngi ka NPP da pynman ko ïa ka ïalang paidbah neibynta ka kyrtong election MP na ka party ka Dr. Ampareen Lyngdoh ha Ïaw Pynsing, Wahiajer, West Jaintia Hills. Hei wat em lang ki arngut ki symbud Montri Rangbah u Sniawbhalang Dhar, u Prestone Tynsong, ki MLA naduh u Wailadmiki Shylla, ka Santa Mary Shylla, hei wa u MDC ka Saipung u Arborhimar Darnei leh da psiah u sha ka NPP ha kane ka ïalang, dei wa mih na ka UDP. U Wailadmiki Shylla ha wa e i klam da sngewkhia u ïa i man i long ka pyrthai katne, hei wa wat ïa ka manbei leh ym em die burom ïa ka, hei wa da kbai pynsih ha pyrdi wa man ïalang ka kyrtong MP ka party. Da ong u wa ka sorkar NPP u synshar hi ko ha wa kut ka samoi ka wa san snem yong ka, hanleh em i klam pyrchah wa i pynbat ïa ka. Kamte em kam u man ki wa burom markylliang dei wa pynrap, wa ha ki snem wa wan ka NPP, daw jop bun duh ko, dei wa samen daw ïe ko u chna sorkar. Da ong u leh wa ka Congress man ko kam ka mobile phone Nokia, hei wa i por yong ka da kut i katne, wei ka party wa thymme wan leh, man ko kam u slap lepro wa du chibet donhi. U Sniawbhalang Dhar da ong u wa ka Congress katne man ko la kam ka bos ka wa khlem chaka, wei katne em ko hapoh ICU. Da ong u i wa ïosuk duh hapoh ka party NPP toh haphrang duh da buh ïa ki paidbah, wei man ko ka party ka wa ïatylli khlem i ïashrut. U Prestone Tynsong ha wa e i klam da ong u wa ka election MP ha une u snem chongchit ko toh nei wan ka VPP, wei mynda lai ki cha ki paidbah, da ong ki, wa toh ki ki wa hok, wei waroh ki wi tawan toh ki wa pom. Da ong u wa ha wa lai lap election ki pynïoh wa la kam wa waroh ki wi ki party toh du ki wa sih hi, lada u Modi leh ym man, ka Sonia leh ym man, u Prestone leh ym man. Chuh chuh da ong u wa kam ki wa maya ïa ka jaitbru, wei lada kamte hi hoi hi mo beiñ ïa ki manbei wei ha ka jaitbru Khasi, em kam u pyrkhat da ki hajar sien chwa wa u klam, dei wa khor ïa ki kynthai. Hei ïa toh wa ka Congress da ong u wa i daw wa mih ki na ka toh nei daw wa man ko ka party, ka wa piah wa pra hei wa da mih, i ïa choh ka bei wa u pa, kamte da rai ki wa mih noh na ka. U Prestone da ong u wa hei por wa wanrah ïa ka CAB, u Conrad Sangma da pynlang ïalang u ïa waroh ki seng saiñ pyrthai na ka thaiñ mihsngi, wa kynthup ïa ka Congress, wei da rai wa u e kti ha u Conrad wa u buh tarik wa u ïachem wa u Montri Rangbah duh ka ri, hei wa u e dorkhat wa u pyrchah ïa ka CAB, wei u Amit Shah wa man u Montri ki kam pohyung ka ri, da pyntip u wa daw lai pyllait ïa ka Meghalaya na ka CAB. Da ong u wa ka Agatha Sangma ka wa man ka MP ka NPP da kyrchan ko ïa kane ka aiñ, toh nei daw wa ha ka bynta wa khatduh da em i ktien wa klam, wa daw pyllait ïa ka Meghalaya na kane ka aiñ. Da kyntu leh ïa ki paidbah wa u kyrchan wei wa u pynjop biang ïa ka NPP ha kane ka election MP. Ki wi ki wa da klam ha kane ka sngi kynthup ïa u Nehemiah Tyngkan, u Himalaya M Shangpliang, u Arborhimar Darnei wa ki wi. Hangne hapoh ka Shillong Parliamentary Constituency, ngi ïohi ba ka shit bad ka khluit bha kane ka election. Bad ka source lane ka tynrai ba jong ka jingshit, jong ka jingkhluit, kane ka election dei tang na kawei ka daw. Bad kata ka daw ka dei namar ka mih kane ka party thymmai. Kaba baroh ym don shuh u bym tip, la ïa tip lut. Kaba ha kano kano ka jaka nga ite ngi mat ha ka jaka mane Blei ruh. Ha ka jaka ban ong ha U Blei Trai Kynrad, ong ruh nongthaw ki ong ha u Prah. Te ngam tip ka jingong mynta, tip kaba da ong hok ne kaba ong pop, ngam patai shuh. Ka shit ka khluit dei tang na kata ka daw. Phi tip balei? Namar ngi ki party kiba rim, kiba la don naduh mynshuwa, phi ong ka UDP, ka HSPDP, phi ong ka Congress, phi ong ka BJP, phi ong ka NPP, kiwei kiwei ki party. Ka dei ka political party kaba kham pher. Haba ngi kynduh ïa kane kaba thymmai. Kane ka political party kaba ïalam i Bah Ardent Basaiawmoit. Haba ki leit canvass election khlem agenda. Phi ju sngap ha, ju don ka agenda. Ka agenda kaba ki wan ha khmat jong ki paidbah ka long, dei tang ma ngi uba hok. Jingsngewtynnat. Jingsngewskuin. Dei tang ma ngi uba hok. Baroh tu ba pop suda. Ham sngewbha lei lei te phim long suk. Ba ka target jong kine ki nongïalam ka long ha ka jait jingbynriew jong ki ban ïohi ba kine ki khun u Hynñiewtrep 600 i kumba ki bishni. Ki ong kumno? Ki tip ki ong kumno? Utei dei u batuh. 600, hana utei dei u batuh. Lane katei ka dei ka batuh. Ïa ki baduk pat de, hei, phikir dei ki nongtuh. Kaba eh dei kata. Kaba mut ban duk ruh ym long, ban riewspah ruh ym long, kaba long eh dei tang u prah. Kata ka dei ka jingeh. Te kaba nga mut ban ong hangne ka long, to ïa phikir, to ïa phikir bha. Ma phi ki paidbah nongthep vote. Namar uno uno, kano kano ka briew, lane kano kano ka party, lane kano kano ka seng, lane kano kano ka seng niam, ka seng balang, ka baroh kaba dei. Kiba ong ba dei tang ma ngi kiba hok, ka la lait lypa. La lait lypa. Bad ki ïalap ïa kane ka canvass election, baroh ki political parties kiba sniew suda. Ïa u Modi ruh ym long hi. Ïa ka Sonia ruh ym long hi. Ïa u Prestone ruh ym long hi. Ïa u Conrad ruh ym long hi. Mano ba long? Hana long tang u prah. Te nga nga shu kyrngah khlieh kane vlog ka phi. Te na kata ka daw ka khluit kane ka election. Ka jingshit, ka jingkhluit ka long palat. Balei? Na ki 100 ngut ki briew, nga imat 10 ngut ki ngeit. Kum ïa kata ka jait jinglong ki ngeit. Ngam tip ka jait bynriew jong ngi kaba long kumno. Haba ïohi, haba ïohsngew katto ka jingkren jong kine ki nongïalam jong kane ka party. Haba ki ktah madiong haduh ki nongïalam niam. Hana ki nongïalam niam don hana kiba ai kiad. Pyrkhat ki kata ka jait se. Kaba la sngewsang, kaba la sngewma te phi. Ki rangbah la phi don hangne kiba kit kam balang, kiba kit kam niam. Ngan kylli ïa phi kawei, kaei kaba phi sngew? Lada shah kynnoh haduh katne, kaei ka jingsngew jong phi? Lada phi sngew ba ka jingkren jong ki kaba lait, ym donkam ban ïatai nia. 19 tarik Jlang thep sha ka kot. 19 tarik, nai kren, namar phi kan nai kren na ïa bun nia. Ba phin pynshai ruh kine ki briew ngai, namar kine ki briew kan shi tek khlieh. Ba jong kito ki briew kiba ngeit ïa ki ruh ka long phi sngewthuh hi. Ha kawei ka jingïalang nga dang ïathuh khana shaphang kawei ka jingjia. Kaba nga kynmaw sa ha kata ka por ngam pat dei uba join sha ka politics. Ha u 1999 nga dang trei kam sorkar. Phi tip kaei kaba jia? Mih ki nongkynhun ïalap niam kaba ym sngewthuh sngewthaw shuh. Khamtam eh poi ha u December, namar 12 baje shiteng miet jong ka 31 tarik u 1999, ngi hap ban pdiang ïa uta u 2000. Haba ong 2000 snem ka dei kaei kaei kaba kham palat. Mih ki nongïalap niam ki ong, peit shane. Shuwa ba ngin pdiang ïa u snem 2000, to ngin ïadie lut ïa ki jingdon jingem baroh. To ngin ïaleit sah noh shatai sharud nong, leit shuh shnong. Ba ngin pynkyntang, ngin pynkhuid ïalade khnang ba mar ïa poi ka 12 baje 1 minit, ngin ïa kiew im noh sha bneng. Ngin ïa kiew im noh sha bneng. Kaba nga sngewsynei, phi lah ban mutdur, ki khun kiba shisnem, ki khun kiba hynriew bnai, ki ïalam shatai sha khlaw. Ïa song ïa sah hangta, ki shu ïa pynlong jingïaseng beit para ma ki. Ynda dep nangta ki ïa die lut khat ïa ka jingdon ka jingem jong ki. Kaei kaba jia? Mynta dei u snem 2024. Kaba mut 24 snem. Khlem pat lei lei. Kita ki khun kiba pli mynta ki la samla. Phi lah ban mutdur. Ki khun ba pli mynta ki la samla. Ki kmie ki kpa hana ban shon ïa ki EPIC ruh ym long. Ban leh Aadhaar ruh ym long. Ka khaw ration ruh hana ym long. Ngam tip shane sha phi don ne ym don kum kata ka jaka. Oh, don. Haba don ki kam kren nga la ïa sngewthuh ka. Te kaei kaba jia kaba nga mut ban ong ïa phi ha kaba khatduh. Ong kata ka khun kaba la dap 24 snem. Ko mei ko pa, balei ngi duk katne katne? Jubab sha mynsiem ki kmie ki kpa ha kata ka bit ba kylli ka khun samla. Namar ba ban leit skul ruh kim shah, ban leit klas A klas B biang ruh ym long shuh, la 24 snem kata. Kheiñ ma phi, ko mei ko pa, balei te ba ngi duk? Ong ki kmie ki kpa, ko khun ba ïeit, ngi la shah ïalam bakla. Bad uta u nongïalap mynta u la jah. Ki ong ïa pyrshang ban leit wai ym lah shuh. Namar ïa ka bai khyndew ka bai shyiap kaba ngi la dep die por khoit u lum ha ka jaiñ pyrshah. U rah lut uta. Kata dei ka jingjia kaba shisha. Mynta da dap 24 snem. Mih sa kawei kane ka seng kaba nga i kumba ka sma buta. Ka sma kumta da ïa phikir. Phi ban pyrta u prah shi u prah ruh. Kyrnang ka set te. Nang ba la ïalam election ba la set kyrnang. Ki leit shad na kawei ka jaka sha kawei ka jaka, shu ha u prah, shu ha u prah. Nga ong kaei kein ba phi ïoh. Nangno kein phi ïoh ka bor met, ka bor pyrkhat ba phi lah haduh katne, shiteng miet ruh to. Leit kawang maw ruh to. Leit ïa shoh briew ruh to. Ani ka bor ba phylla ka bi. Kane ka bor ba phylla kane. Nga ong kumno te. Ki ong beit ba ïeit ïa ka jaitbynriew. Ni nga ong nga thap khlieh. Phi ïeit jaitbynriew ne ban leh kumne se. Ani dei ban kren beiñ se ïa ki longkmie bapli. Ani dei se ban kawang maw ïa ki longkmie bapli. Kata se ban ba ïeit jaitbynriew. Ha ka akor Khasi jong ngi khamtam eh tang ban kren khor malu mala ïa ki longkmie ïa ki kynthei. Ngi hap pyrkhat da ka hajar sien. Dei ne ym dei? Da ka hajar sien. Hynrei kine em. Em, kam don kum kata. Te nga ïeh ha phi ba phin jubab. Ïa jubab marwei marwei. Pynphriang ïa kane ka khubor. Namar ba nga ïashyrkhei ïa ka ding kaba klang. Kane ka long thik kum ka tsunami. Bad kaba nga tieng ka long ïoh ka long thik kum kato ka longïing kaba ong ngi shah ïalam bakla. Kata kaba nga kwah ban ong ïa phi. Ka bynta kaba ar. Poi sha kawei pat ka party, ka party Congress. Mynne la ïeng lut kine ki rangbah. Bah Wailad khamtam u ong, man de. Ka bor lai. Ka bor, da tymmen bor lo. Ka tymmen palat. Nga mut ban ong ïa phi tang kane. Tymmen ruh em, samla ruh em. Hynrei tang kawei ka daw ba nga kynmaw sa u ma Sngewbha, ma nga, u ma Ngai, u ma Pop, mano mano ïa mih ha u 2018. join sha ka NPP. Ngi ïa mih ma ngi bluit na ka party Congress. Balei phi tip? Ha kata ka por ka dang khlaiñ na ka Congress. Phi tip balei ngi ïa mih? Ngan ïathuh hok ïa phi. Ngi ïa mih namar ba dei ka ïing kaba ïa pait kaba ïa pra. Shi kmie shi kpa ki ïa shoh ki ïa dap. Ha ka jaka ba ïa shoh ïa u nongshun, wah. Shi kmie shi kpa ïa shoh ïa dap. Shi para ruh shu ïa dung dung kuli shu ïa leh tang ei. Ha u khadduh nga ong ïa jong u ma sngewbha. To kali lok ïa noh kloi. Ïoh sha dung ma ngi ruh. Namar sha shoh hi ha ka kur ka jait la jong la bha ban na ïa leh election shuh. Na ka daw nga ong phi ïa ka party Congress bapli hangtei ha Delhi ngam pat kren hangne ruh. Hangtei ha Delhi ka jingïapait kaba shyrkhei bha. U Rahul uba kai stad la ka jong ka lynti. Uto u president mynta u Kharkare na wei uto, uto la ka jong ka lynti. I Madam Sonia ruh i kren la ka jong ka lynti. Ha kaba khadduh hiar jraiñ raiñ raiñ ka Congress. Ni ka jingsynei jong u ma Pala bapli te phi. U kum u ma Pala phi ïoh phi ka jingbha. Shisha phi. Phi leit sha Delhi ne bun bun la wan. Ho ma Prestone, ho ma sngewbha, ïa ngi leit sha sngewbha, ïa ngi leit ïa bam. U briew ba biang te, nga ong ba biang. Hynrei sngewbha bapli u dang neh ha ka broken family. U bapli u dang snoh ryndoi ha ka ïing kaba pait kaba pra. Ba kan shu pait shu pra ruh biang, hynrei nga ong phi ïa ka ïing Congress mynta la sop da ka plastic blue kumne. Thik la ruh kumne. Wan u slap u kham heh. Ym lah shuh ban shong ïew. Thik ka long kumta. Te nga mut ban ong ïa phi na kata ka daw. Kane ka election mynta. Ynda phi pyrkhat bha kheiñ shi kheiñ baroh khoit ka jingkheiñ ba la mih. Bad kata ka long kumba ong ma sngewbha. Ka NPP ngi ïa long kawei. I Ampareen dkhot jong ka NPP. Haba ngi pynïeng ïa i Doctor Ampareen, ngi pynïeng da ka ïing baroh kawei. Naduh ki kñi, ki hynmen rangbah, ki para, ki kur, ki jait ngi ïa rai lang. Ym kum kiwei kiwei ki party kiba shu rai la ka rai u shimet u armet. Ma ngi te em ngi rai da ka kur ka jait. Kata ka dei ka kur NPP. Phi ïohi ngi ïa i kong Ampareen kylleng sawdong. Peit ka dur ka dar jong i shu i phuh mut shu i phuh mat. Jingitynnad kaba pariah kaba parai. Nangta ka jingkhlaiñ ban ïaid ban cover baroh 36 tylli ka constituency kam dei ka kam kai. Nga ong ïa i ha kawei ka sngi, ko Doctor Ampareen, kumno phi ïoh ïa kane ka bor? Wat ma ngi ki shynrang ruh shitom ban lah ban ïaid kumba ïaid ma phi. Kumno phi lah? Ïa ong ko sir, utei uba ngi jrong don ryngkat bad nga. Dei utei uba ngi jrong. Bad nga ong ïa phi ka dei ka jingshisha. Ngi shuwa ban ïa pynlong jingïalang bun sien, ngi la buh lypa da ka aiñ na ka liang ka party ba ngi dei ban pynkyntang sha utei u nongbuh nongthaw. Hapdeng kiwei kiwei ki party ki leh ne. Hynrei ma ngi ka party NPP ngi phai sha utei u sha jrong. Ngim wan hangne ban ïalam bakla. Ngim wan hangne ban beiñ briew em. Ngi wan ban tyrwa phi, ban kyrpad na phi, phi pynai ka jingkyrshan. Kine ki rangbah ki la dep pynshai, ki la kren lut. Lada ngi ïa lah ban pynjop i Doctor Ampareen, kan long ka bor kaba kham skhem shuh shuh ïa ka party NPP. Namar ba kim don daw shuh kiwei kiwei ban kren ïa ka party NPP ha kaba ïadei bad ka roi ka par, ha kaba ïadei bad ka jingshakri jong ngi mynta 6 snem. Kaba ki bynta ka dei sa tang kawei. Hei, ko ki khun u Hynñiewtrep, hana sngewbha wat jied ïa ka NPP. Namar NPP ka mut BJP. Hana BJP ka mut NPP. Kum kita kine ïa. Dei tang kita ba ki daw ba ki kren. Ïa ki boycott jingmut jingpyrkhat te phi jingsngewbha. Hana ba kin khang tala ïa ki ïing mane, ïa ki jaka mane pynleit thaw. Kaba ar hana lada i jop i Doctor Ampareen na ka NPP. Ka riti ka dustur hana ka la ban jah. Hana baroh haba ïatah syndon. Kaei kato ba saw? Syndon, ha. Hana haba ïatah kata. Hana baroh ngi hap leh katkum kata ka aiñ jong ki nongkitkam. Nga ong phi kita dei tang ki nia pynthame. Kynmaw bha paidbah. Kynmaw bha. Ïa ka ri India la synshar da ka constitution. Ïa ka jylla Meghalaya ruh la synshar, la pynïaid ïa ki kam ki jam katkum ka riti synshar jong ka ri India. Hapoh Parliament ki pyni issue mynta namar ba ka MP jong ka NPP ha kato ka por dei tang ka Kong Agatha. Ka ong, nga support ïa kane ka bill namar ba ka sorkar India ka la ai ha kata ka lain kaba khatduh jong kata ka bill kaba ong ba kane ka CAA kan ym treikam ha ka Sixth Schedule area, namar ka Meghalaya ka don lai tylli ki District Council. Kata ka dei ka khubor kaba nga kwah ban ong ïa phi, ïa condemn ïa kaba pli ka MP jong ka NPP ha kato ka por. Bad mynta ruh ki kren biang, hana ba ka NPP BJP, BJP NPP. Ngan ïathuh ïa phi, kam dei kumta. Hynrei ngi ïa don lang ha ka kynhun sorkar. Dei na kata ka daw nga ai duk sa ïa kane. Namar ba ngi pyrshah ïa ka CAA. Ha kaba khatduh ki nongïalam radbah jong ka BJP bad kumjuh ruh u Prime Minister jong ka ri India u burom ïa ka sur jong ka NPP, kiba ïatreilang kum kawei na ki partner hapoh sorkar.